Kim Tonkam Railway Hajentia. We want commodities to be affordable. Meghalaya will never progress. Sengbhalang Hadin Sanpo's name, no railway, no rest. They just want to fill their pocket by greedy taxi services. Phachna luti rail hapo yung kermen. Kaay ka papanlong ya ka Meghalaya pan persya ya ka railway. La bunsnem baka KSU kala persya ya ka jing penyesno jong ka railway bat ka bernihat ha ka Khasi Hills. Kabanwan hadu hanong ba Shillong. Railway kala penkra ban pun school ya ki railway line project badang sa ha kini ki artili ki jaka. Yang ba kani ka Shillong kan long ka only state capital ne ka nong ba ha kari bonam don ya ka railway connectivity. La penlong ru bun ki jinyaki ha ka Jantia Hills ban oppose ni ban persya ya ka rail connectivity ha Jantia Hills. Ka status jong ka railway connectivity ha Meghalaya. Kani kam mut baka Meghalaya kam don railway station tang Iveiro. Ka Meghalaya ka don Ivei railway station ha Mendi Pathar ka Thanot Garo Hills ya ka ba la pintre kam nadu usnem arajar khatsao. Rengkat bat kane ka NFR ne ka North Eastern Frontier Railway kala day bandon salai tiliki project ha ka state Meghalaya jongi. Ka banungkong ka day ka Tetelia bernihat line ka badai kumba 8.1 kilometer ka baar ka day bernihat hadu Shillong bat ka balai pat ka Chandranathpur hadu Juwai. Ta ya ka railway line na kalyang Tetelia ladap shna kata ka day kumba khandai kilometer ai bat ka batam kata kumba 8.1 kilometer na bernihat ya kata la shu'e. Kalain ka baar pat ka day banlong kumba shispa khandai kilometer ka ban penyaso ya ka bernihat bat ka Shillong. Ka central government kala airu kumba arspa shipo crore ya ka state government na ka benta ka land acquisition. Ka land acquisition na ka benta kito ki bam sothu ka long ba banthit ya kito ki jaka na ki try mo khnang banyo banchna ya kita ki railway lines. Ka sarkar kam shem lala ban acquire ya kita ki jaka namar ka jing yakhi bat ka jing persya na kalyang ki seng bhalang bat ki pajbaru kumju. Te kumta ka sarkar pedeng ne ka central government kala pitha ek state government ban penphai no ya ka tu ka pisa bat ka line ka balai pat ka day ban connect ya ka Chandranathpur bat ka Jowai. Balai ka Meghalaya ka don kam ya ka railway. Ngitip kumba ni fosan person ki briu ha ka state jongi ki im lengba ka rep karyang ka barit barya. Batampat ki im lengba ka service ki bapher ni ki business ki bapher ni ki kambela ka baman kasni. Te kumta ka railway kala banlong ki ve ni kilat ban penkiu ya ka jingyo jingkot. Ka jingkiu jong ki dor tiar dor tar ni ki marba mardi namar baki ni ki tiar kitar ki wan na shabar jong ka state jongi lengba ka saw shaka. Henry lengba ki railway kila ban penhiar dor ya ki tiar bam tiar di ni ki mar ki mata. Kalongro ka bapen mentoy bha kham tam ya kito ki business ne ya kito ki tiar kitar ki bangi produce ne ngishna ha ka state jongi bat ngi phade ya ki shakibar ki state ne shakivere kiri. Lengba ka railway kalaro ban penyo kam yo jam ya ki bon ki briu ha ka state jongi ka bam don ya ka kam ka ji ka batikna. Tada ka Meghalaya ka don ya ka jing penyo sobat ka railway kalaro ban kring shu ya ki tourist na ki bon ki state ban wan jungokai ya ka state jongi bat kane kan penkiu shu ya ka business bat ya ka economy jong ka state jongi. Balai ki seng bhalang bat ki pajba ki persya ya kane ka railway project. Ki Khasi Student Union kila persya ya ka jingwan jong ki railway ha ka Khasi Hills nadu kisnem khandai spa prapo. Bat ka daw ka long baka railway kala banwanra ya bon ki bar chela ni ki minder sya ka state jongi. Bat ka ne om day ka babha na ka benta ka state jongi. Khamtam na ka benta ka yo ka kot bat ka shongkha shongman. Kaay ka bapenlong ban persya ya kini ki railway project. Kadaw ka long ban penlong ya ka Meghalaya ka state ka badon ya ka ILP ni ka inner line permit.
ki state para marchen jongi kila donya kane ka ILP. Kumka Nagaland, Manipur, Arunachal, bat Mizoram. ka ILP kadai ka kon badon jingtho jingtar bala penmi da ka state pi ka aibor ya ka jingli jingwan jong unu ubriu ubam dei trai jong ka to ka jaka ni ka state ya ka ba ngiju ongru ka jaka ya da ni ka protected area na ka benta ka to kat nepor. Unu briu ubam dei utrai shnong jong ka to ka jaka umla benshong palat ya ka por bala batai ha ka to ka ILP. Klem kano ka ain ka batikna ban penbet ya ka jingtu jong ki bar jela ha ka state jongi ka jingma ka bahe na ka benta ki trai shnong bat ki shnong ki thau. Nila tiplupa baki garus ki don kumba shipholak ha ka jingbun pait ni ka population ha Meghalaya bat ki khasi bat jentia kun thuplang ki don kumba khatlai lak. Te lada don ka ain ban check ne ban penbet ya ka jingwan jong ubar jela ni umender ha ka state kan long ka jingma ba e pha khamtam yangi ki nong shong shnong ka jingli jingwan lengba ka surok la ban check. Bunsin ngi shet yo i ha ki khubor ba labat ki Bangladeshi ki bawan rung ha Meghalaya lengte na Assam Guwahati border Bangla Hendrei lada kandon ka railway kane kanom long ka basuk bat kan long ka ba e. Te kumta lada don ILP ha ka state jongi te la ban bu ya ki ILP check gate ha ki railway station ban check bat ban bu din ya ka jingwan bat jingtu jong kini ki mender ha ka jela jongi. Haka jingmut ka bakulum ki priu jong ka Meghalaya kim shumla persha ya ka railway community hendrei ki persha ya ka railway connectivity ne ka jingpenya so jong ka railway mar ba don ki ain ba biang ban bud din ya ka jingwan jong kine ki mender ha ka state jongi. Ngi kum ki pait ba ngi sngo ba kalong ka badon kam ba bandon ka ILP knang bangin la ban bud din ya ka jingken ria jaka jong kini ki priu. Bat kumta kalong kabadon kambha ban ra shwa ya ka ILP ha ka state shwa ba ka railway line kan connect ha ka state jongi.